Ka eleksyon kadai banlong ha ubanai Disember hapo kari Bangladesh. Ka jingpen krek kadai ban sedang mardor. Wat pentutsu dawa kiseng san pertai na Muhammad Yunus. Ubadai nong yalam basipor ka sorkar Bangladesh. Ka jing yakan at hakasan hima sima jongka Bangladesh kelanang jursusu. Menin kasengi hakaba nakaliang jongka Bangladesh. Kata ke Bangladesh Nationalist Party BNP. Balai lam daka menteri rang bak barim ka Khaledasia kelanang pencur ya ka jing penbor ya ka sorkar basipor balai lam da Muhammad Yunus daki pau hajar ngut ki samla ki ba pniaso bat ka BNP kila tu chat Dhaka daka bakot badai ban penlong bet ya ka election hapo kari ha ubanai Disember menta usnam habai jingkren hakani ka jing yalang lengba ka virtual na London u acting chairman ka BNP utarik Raman ulak kena bakas sorkar kelatmu ban pensange ya ka jingyat lenti jungka election hapo kari ka dai ban long hapo ubanai Disember ka jingpen kre ka dai ban sedang mardor uloong uraman ulak kena baki boy penslem jungka sorkar bat ka jingpen bor ya ki jingpen kela balakot kilong ki batmu ban pentut ya ka sensyar pajba mensua baru ki sorkar kirtikar ki penlong ya ka election ka bahok hapo lai banai menta ka singilap palat shipho benai bat haduk menta ka sorkar kampat cemlap penbena wat ya ka trik banlong ka election kani ka sorkar basipor balai lam da Yunus kala shimti ya kabor sensyar hadin baka sorkar awami lik balai lam da ka Sheikh Hasina kala syak penklem haka jingeki balai lam da ki samla puli ha benai Agos jung usnem baladep naduk kata kapor ka sain pertai kala nang kala dakabami kaseng riulum NCP kabalaka nak jingeki jungki samla pule persya ya ka jingsha leben daka jingkersan jung Yunus ka NCP kala banjur badai ban pensangeno ya ki election hadu bandadon ki jingkela menen kasengi Yunus ubadon mentaha ka jingle jungo ya ka Japan ula penpau biang baka election kan long hapdeng ubnai Disember bat jung ubnai Jun jung usnem banwan katkum ka jing state jong ki jing pen kela ka kanhun ai jing mut jong u ka batrikam kum ka kanhun menteri basipor kalabu ya lightly ki kam bak kongsan ka election ki jing pen kela bat ka hok ka benta jong ka hok ka tho ya ki jing bishar ki badon ti bat ka menteri rang ba barim ka Sheikh Hasina bat kinong yalam jong ka Awami League party kinong yalam barang ba jong ka BNP kila kentaj ya kano ka jing pen shisha ban penslem ya ka election lada ka jing bishar hok ka dangsa klempat biang ka BNP kan shim ya ka jing kli ban pendep ya ka laong u Amir Khasru Muhammad Chaudhry daka ba banjur baki jing pen kela kilak ban peteng hapo ka sorkar balajit wei pat uhe jong ka BNP u Misra Abbas ulak kentok ya ka jing sensyar basipor daka bong ka sorkar basipor kam shim lale yangi handai ka jing bom khan snap hakini ki khandai nai baladep bat ki babun ki nong ai jingmut ki officer jungkani ka sorkar kimdai wat ki nong shong jungkani kari Bangladesh ka jing penbor jungka sain perthairo ka nangkiu nakaliang ki sipai uhe sipai general Wakes Uzzaman ubalaya solang bat ki he jungki sipai duriau bat sipai suin kilai kendo ya Yunus hakatayo baladep hakaba kila kentuban penlong ya ka election hapo ubanai Disember menta usnyam Uzzaman hadin ulayatu haki he officer had Dhaka cantonment baki sipai kimtip ya ki katu kani kirai bakongsan watla ki don ka benta bakrau nak benta kari ka jingbom suhun jungki sipai labut saki jingeki hapo katnat sensyar paiba halor ka jingtmu ka anbat thamai balam menjur daka sorkar basipor kabab pensuk ban pendukam yakin nong trai sorkar kumjuru de ka jingdawa jungkin nong hikai ban kentiu ya ka tulop jungki habaro kawai kari Bangladesh.